Blay yapi men kapara ha kan kesngi sisin ya kenduk biang in ya pusan in ya pe ya turiat ya kten jong blay hak kten pa berkun mat sim bakut amen mta kesngi in ya pusan na ka gospel kum lukas nang kapan kong te ki dikat andriu pra terter ha tu arpau dengan ya sim katokane ki benta dengan puleswa ki katokane ki dekat ha ko kesngi usikharia orang syakri kum boleng do akmadu blai bakade kapali jong u katkum kadustur badai ya kileng do lahap benta ha u bantang jin ubi halor katuhan kum ta ala le drong ka tempelu trai kadwa pajba udang duai habar kapor ha kapor jin tang jin ubi de wangelu trai ula pau ha u uyang hak kamon kaduan jit ubi hapa usikharia ula i ya u ula pisai jimur baru ula tieng hang tau angel ula ong ha u watieng ko sikharia ublai ula yasgau yak jing duai jong pi berkatengai jong pi ka Elizabeth kan sayok kun pin sai kerteng yo anisio kan no pin sakmen bat sasuk bat kan no kin shat kemen shibun kiwei pat anda lakaya u un salong ubakrau hakmat utrai unam di wine ne jinti bakor nadu kpo ka kemi jong un sadap da umen sim bakoi un sapan pai biang ya bun ki Israel cha utrai ublei jong ki ublei hi un ya lam ya u bat banlong ubaklain bat ubakrau bor kum Elijah ban pen yasuk biang yakikpa bat ki khun ban pen pai yakiru tamsneng sha kajing start jong ki bahok ban pen kre yau paipa babit yau trai ya gane kesngi ya skor yakine bat ngin ya puson ya kine ki jing pule pantang yosngau syapang ke jing penpena ya ke jing kha ya u Yohanes Baptis ke ba iko apa ni puson hang ni ke dei ya kane ke we ya ke ba u sekharia bat ke Elizabeth kila duai la slam ba nadu kapor ba dang dei ka jing pun jing kha ka kum jing long lem jong ka perthei di kini ki armuru kila duai na kapanta banyo ya ikun namar ya ki bom don kun habun ki imlang ki salang ki kren ben ki kren kho ki kren kumne kumtai ya ki bom don kun but ya kini ki armuru kamtam ya ka Elizabeth ki briu ki kren but kalong kapas ngosi kumta ki yai kerpat na utrai ban yo la ichong ikhun leni kijong kikhun te ngi i hang ni hadu wat ba ki la palat ya kapor ban khai kikhun ru andre ki dang yai duai na kapanta jing yo kun te ublei u jubab ya ke jing duai jong ki but ke ke ba ngi siam hang ne kalong ba u sekharia wala da ublei ula pa ya u angel Gabriel sha u ban ya tu ya ka jubab jong ublei haki ba kin sayo sisa ya kun uba ki lapan but la ai ki ya ukun but la tur wa de ka kerteng kumno ban ai kerteng u ya anis but namar pade u sekharia wara dai la ya tu yakat kan ya khubor ba kamenru Henry siam langit namar u perkat da ka jing perkat briu ba baro ki bala palat eka por pun por kha kindum kimju yokon yok tisu re hang ne pade namar ka sandur jong blei kalong ke ba per ba udwan la ka jong ka jing temu bat kanir ke de ka lenti jong ban jong ka jing wan ra jong u ya ka jing pen im yokon ban riu bat ka benta jong Yohanes Baptis ru kadon la ka jong ka benta ba ulabu lupa ti nakene ka daw ulawan ra ekene kubor ha kine ki arngot shikurim te
Namar ba u Zekaria ya kat kata ka kubor ba sngau tenat ru syam langit ulate ketin. Dan namar kata kene ru kahikayangi. Habangi pan na utrai tu nget bahkan seurlong bat kumba utrai ulatmu ban penyat ya kejing imcungi kan long kum tahi. Tingiru lada ngi pan ya kejing duai na utrai bat hake juga por ngi artatin ngin salong kum u ne u Zekaria ngin salong ki batek tin bat warada ngin yo ru te ngin yo ya kabangi pan tangba kum taken kumba yo ya uyo anis haki niki arngot ki sikurim tangba ngin haban pediang ya kata kabangi la yo bat ngin yarok ken ndangi la yo ya kaba ngi lapan na utrai un yarap yangi hakane ka jing jing duai jingi habaya dei bat ublei utrai un kurku yangi iwe pe iwe hakertem kupa berkun un sim bakui amen.